hagini ke por pat ngadani ke bana ai ku Blei fi bar khoi ki beju snap igini ke jinkren gi jonga na ke por she ke por bat ngadap da ke jinkmen ban ong fi ba ngani ai piteng igini ke jinkren ke jonga na ke ke voice message ke wei pat ngasange tanga gini ke arfu sautrik ke bela dep namar ke wei ke dau ke bukong sane ke dei namar ngala khame bun kam bat ka baaru nga Sngewthuh ba gar sautrik dan shibun ba gibriu ki be bun kam ki be mare sineng jirom da nga perkhat ba kam da don e ban ai ki tin ki jong Blei tu gar sautrik tanga pan map na phi ba nga klem la ban pelaj igni ka voice message ka bangala sedang ban krenika nadu ka voice ka balais pa arpu pra shapang kumno bangin Sngewthuh igi Jingialam jong Blei Timentangan beteng biang ini ke jing hikai bat ngengej menta ke sengingan ai biang ini ke jing hikai bat ngini ai beteng biang kumjo hi ke ke voice message na ke wei sengi je wei ke sengi na ke wei ke tayo kat ke bau Blei yalam bat ngengej phi yo jingger khu phi yo jing mentoi bekat bakadang don hi ka lenti ke jong Blei ya ka bangan ai jing hikai ngani ai bat nganom thait ban kren namanga tip bakalong ke jingger khu ngayu idon chibon bagi beri ke bopet ya gini ki video bat kum jo ro ba pet ya gini ki voice message ito plain kur khui fi gini ki sningan sedang biang ini ki jingi kai ya ka bangan kren biang shapang ke Jingialam ke jo Blei lani kumno bangin Sngewthuh ya ke Jingialam ke jo Blei ngala kren shibon ba ban Sngewthuh ya ke Jingialam ke jo Blei ke de ke beton kam ngala pani fi ba Blei de Blei ba kwa ban yalam de Blei ba kwa ban buat ingi Blei de ba kwa ban yalam Tela da pikwa ia kaban syakri yo Blei biab Sngewthuh baha. Kumno Blei yalam na maru Blei de bakwa yalam la da fimbot fila fin du lenti la ni ja lenti. Andrei la da fibot bat pi Sngewthuh kumno yalam. Kan pelong if you fin poi shika thong jong ke jingem. Tengala kren shibon hagani ke jingalam ke jong Blei. Bat ngala pen fi hagani ke tayo ko bala dep ba habau Blei u yalam. Udon shibon ki lenti. But habang keren ni gani ngalapan fi ba habo Blei yalami ki khon Israel uklem yalami ki tang naga jaka ka besok ula yalami ki wat nagi jaka ki bedu jingker mendo Henry kumbo David urwai ga sam ga bar pulai o try la ngaya ga them ga sngeu jong ga jingyam nganam shapting ga besneo namar melong uding do baru shandu jong ki penting aninga fi ga bamot ba habo Blei u yalami ki khon Israel Uyalam nagi jaka kiba ikum ba kiba ikum kiba dona prenga jing shepting ikum bagin sapoi juga jaka juga jing yapru hari ki klem lele namaru Blei utip ya jing long jongki badaki tu ki jing ya lenti jongki haba uyalam miki kapen bet penban ni jing im jongki bat ngakwa mendaga sngi banganong fi ga juga rukom Blei unyalam te shwaya ka bangan ya chekhamat agani ga pore ka bangan hikai fi gani kumno Blei yalam bat kumno ngin Sngewthuh i jalam jong Blei fi abo Blei u yalam ngi ngakwa bangan keren kendiat igini na setang kendiat ngan ai gani namar kani gani ga beton kami fi pin Sngewthuh fi dan ki brio kiba ke ladangan hikai gani sharum kumno Blei yalam la sepinum Sngewthuh laba lada pim Sngewthuh igini ga benengkong fi hadian ba u Blei u lapan fi lada filamat ga jingpnem Hadien bala pelong ikwi ki khon jong Blei la kha arsin fi don kam ke Jingialam fi bat ke Jingialam gade pinum Sngewthuh kumno Blei yalam marsen kha pinum Sngewthuh aba pidang klung aba pidang kna pidon kam bet ye ke Jingialam bat den ta daw ngan ong bet nang ni kat kum ke jing pulia Bible jonga what ye ke jak dari Israel don kam daw Moses Mde bu Blei shalam hitla dien de upenan kam daw Moses upenan kam daw Aaron upenan kam daw Joshua upenan kam kumta Nama Blei klem nong yalam. Pinum Sngewthuh igi jalam jong Blei. Fi ngan pen fi nang ni kum kanuk sahaba u yalam igi kunsa u yalam do Moses. U Moses u yasngau igi sur jong Blei but u Moses u yalam igi kon Israel baro kat kum ke jing yasngau igi sur ke jong Blei igi jing yalam ke jong Blei. But day na kita dawangan bu ni ke point ni ke porba lada ka day ye pi ba pin Sngewthuh bahaya igi jing yalam jong Blei. Nadu padang sedang pidon kam ban buat ye ki nong yalam ki be yalam fi kat kum ke jing shai ka baki yo no Blei
ngarang bait lagi bagi kintien ke besai ngi dan kam yagi nong yalam ki basyakuri yagi kintien ke jong Blei ngan seperti fi Kumno Blei yalam haganul kom ngap ke sur jong Blei haganul kom Blei syait keren herai abang keren ni ke Jingialam ke jong Blei u Blei ubu dagi priu ke jong usai ke priu ke nong yalam fi hangta ngayo iba dan teng ki baklai kata baki klem da Sngewthuh yagani ban nadu bakla bamut kile hi ki ya hi ki kren hi ki le Kumno ki Sngewthuh hi bat ki klem dan ni nuru pinu i tu ki brio ki ba kin klumar le de bat kin klumar ki bai bat ka bakut jong ki kadai kin kut aga jaka ka baklumar bat dai ni ka ta nga kwa e fi le da pila long kum ta kala ka bamut sedang mantip ba bidan kam ye ki brio ki ban yalam me fi pidon kam pala ye ki brio ki ban yalam mga yo ina ka Bible u Blei de mo u de say ye leadership la ni do say ye jinglaw no yalam ya ka Jingialam u Blei do say ye ki brio bakin dan haga position na ni haga kerdan bakin long kinong yalam kata ka de jinglong ka ba u Blei u bo haga ni ka pertai ni shakri u Blei u bangim yo i but haba u Blei yalam u say de ki brio nomor unum yalam u Blei de la di haga ni ka pertai hare u bo de ki nong yalam ban kren shiki bat maki ki yalam ki brio Mandai kita kadau u debit ukuran shipang nong ablang berat piu jisu ukuran wang ngalong nong ablang berat bat mentau Blei say nong ablang berat ki ban yalam mi ki lang berat shagalan tiga badai baki de ban lai dengan pen i fi ni ko por na ni ko tien ke jong Blei mana ke sngi ba ni dan kami ki brio jong Blei ki ba yalam fi la da pi pet ba agni ko Bible fi ni i ke dan ko mi ke nuksa ko ba ngasi suntanan igani ngan wan ra igani shagani ke jing hikai sika ngan ong kumni lesinga nom de kren e baya dei bat ga ni ke jing khawai tura in rei tangi ni puli khdiat igani ngan puli fi na ka na ga ni ka tien ga jo Blei ngini puli ga ni ka pon na Lucas kal na ko ba ar pu ar tangi ni puli na ga khat ka ba kal na ko ba ar pu ar na pin puli na ga khat ka ba nyo ka ong kumni anakum ta la jaga ga sngi ukpu ba klem tian hakabakala day ban kenya yagniam ga jinglai ti ulap ha yo Petrus ba yane sudang to khelet ye kre yengi yagniam ga jinglai bangini wa yabam tikile kli u hangno meman bangini kre ule tho te ki akmi na pilarung hagadu kushnong snab ai ga tamo hakmi na pilarung hagadu kushnong ubrio unyekendo bat phi ubaba shikom ko Phin bot yo u shaka taga yeng shaka ba urung. But phin ong hau try ka taga yeng unong ikai ukuliya me. Hang no ka taga kamera ka mga niyo ba mi ka niyam ka jinglay lemba ki sunran jonga. Uti ka man uniw brio un pen iya pi ka kamera ka ba haneng ka ba kraw ka ba ladan ka jingbo jingsan. Hang ta pin ikre. Kum ta kilele pa kila siyam kumba ulala ong akibat kila ikre iya ka niyam jonga jinglay. Hal inum kerani ke dengan niam ke jinglan inum kerani ke dengan jing khawai ke bau jisu pha ya ke ban pen kre hagi ni ki arngot ki sunran Petrus baru Yohanes reka ika pangakwa ngan keren ni ke dai bau jisu uhikai yang ni yo Petrus baru Yohanes bahabau ong ngakwa bangan ba mi ke dengan niam jong ke jinglan upha yo Petrus baru Yohanes wong kere kre bat ki sunran ki keli ong hangno meman bangini kre hangno meman bangini kre uji sukram ong yang anya let mga yang anya lam mga hangno hari wo ong ban yo Petrus baru Yohanes wang ngakmi na fila let chiku to shnong na fi rong pa ka shnong undan wo brio u ba fini kendo ba u une unya lam fi shega jaka ka ba pin pen kre ye ka jin khawai o Petrus baru Yohanes ki haban ko ngo ye ne jing pha ka jong Jesus Christ bal ka jing thmu ga dai ban pen kre ga jing ya ba me ga niam jong ga jing lai hai nda haba ki kli yo jisu hangno ngini pen kre na ma ki kim te bangno u jisu khlam ong hang ta u ong pen ban shurung ba stu snong wat i we brio u ban yalam mi fi hang tang khongan pen i fi wat o Petrus ba Yohanes ni jisu kwa ban hi kai ki ba phim dai ben chule hi ban pen kre ki na ka ban tau Blei
Fidan kami ki priyo ki balak menyalami fi ban le ia ka bau Blei kwa. Teng ngi poyo ki jaga ka be bangi ong ngin le am ta bangi kwa ban pendap e kata ka jing ong ka jong Blei ba te ngi sngo ku bangi la lut ban le e ka. Finum la dam dan bayalam. Balai jisu syong bai le yang ta ka dan ta ka address kum ta le yang ta serli rung men ta ula man le kum tan re le o ban khilet bai rung tu sinang pini kendo yo we brio pi unio brio ngan pini fi hang ni ya ka dur ya le ni ka picture le ni ka dur ba pini yo I ya ka jing hikai sepang ki nong yalam ki ba video kan buat fi unio brio uba kiki mitho ndrei ujisu pa wong kile new brio den udala ga jaka ban na unong yalam fi bara ba yalam un yalam fi ga jaka ga badai let buat yo but ndakilet ula dem ong pa wong fini kendo yo brio ubaba shikum ko gamat shiklong utu krau he uba aga terpeng but nda fio I yo brio ubaba shikio mo mana ong kum mentagi bon ki bam sotho re shikum gamat utu kra bujrong ong jisu nda virung shik to shnang vini kendo yo brio ubaba shikum ko gamat shikra ko bod be yuta but Phinong how try to yang noi ka kli hanglo to kamera balun sapni hangas ngot nat egni ka dur bau jisu ang yo Petrus bi Yohanes wala bod yo brio wala bod ye ki brio kiba ma kiba khlem dan shikra apo ka terpeng chongki bod yo brio la da pilai tu snap ni isibon ki brio tamboli bod klumar yo fi jalanti bod ya ga Jingialam ka jong ki brio ki baba shikum gum au jisu de ba krau wat hangi kwa ban hikai ya ga Jingialam ka jong Blei ya gini ki argot ki sunran bakin pendap ya ga jingkwa ka ba khat do e ka jong Jesus Christ ka jingkwa ka jong jisu ka de ban ba mi ka jingkwa itra uda ong shero muang na bang ong pinga nam bam shu na gani tatnda on pendap e ka himau Blei ka kani ka last fees ka jingkwa ka ba khat do e ka ba un bam bat ki senran ka ba uda angnot bagin dia pen kre ga jaka ka biang mayo bat kita ka de jing kwa ka jong Jesus Christ bat nga kwa kan kran men ga sngi kan ngon na preng jong fifi kwa ba pin shakri u Blei ba pin pen biang ba pin pen dap ye ga jing kwa ka jong try lada pikwa ban pai shega jaka ka pikwa ban pendap ye ka jing kwa ka jong Blei mde ka jing kwa jengi bon ba ngi kwa ba u Blei un pendap Blei ni lam bangin pendap ye ka jing kwa jengi bangin ye don ki balang ki behe bangin ye don ki jing shikri ki behe ngi kwa ye ka tan re kan mau u Blei u jisu kwa nga kwa ni por fin shikri u Blei ba pinum le ye ka jing kwa jong pin le ye ka jing kwa ka jong Jesus Christ hang ni u pa u Petrus bu Yohanes ban pen kre ye ka jing khawai ka de ka jing kwa jong the check by ga taro kadege jing kwa jong Blei ne kadege jing kwa jong fi ikini arngot ki let na kadege jing kwa jong jisu udai mo betrang besliang ban bam khat do ini jing kwai ha ga jong niam jong jing lai na gi sunran but bam ni ga bangi mentangi ya bam gi jing kwai try but ngani tu ifiki kili ong hangno ujisu ong bet let shikutu kushnang fini kendo yo way brio o baba shikum ko nganda penchai gani ngala kren bon sini gani but menta kesingan ong biang what jubut ya kibrio what la da pi ito bahai kiru here what let but ya kibrio kibalang intelligent pala well it but ya kibrio kibadan spa dan po well it buat iki brio kebadan ke personality ru kebadan ke mind bapi ide ngakwa bapin buat iki brio kebadan tangani kebadan shikum lani shikra ka haka terpeng choki ong jisu buat be yuta pin pai shiga jaka kabanga ngakwa fi kita ka ding banga kwa bapin de snap ha gani ke por la pi kwa bo Blei nya la me fi o Petrus bo Yohanes ki ha buat unu brio kem tip kerteng inu brio reki tip tang ko iki yo iu ba shikra ko bat yo nu brio de ba dei bengin bot
fitip kamot ayu kani ka bang kuang anong fi kani ka shikra ka kren sipang ki brio ki bara ki badan shibon ka ktien chong Blei aga jing em choki bot ye ki brio ki badan shibon ka ktien chong Blei mde shibon ka jing tip mde shibon ka to ka jing nang ban ye batai hari ki bapa ye ka to ka ka ba khoi ka ba smor ka balang pio bot ye kita ki brio ki badan ka ktien chong Blei ka ba im ka ba khoi namar haga Bible ngalan jukren berabor ka berabor ka kren shapang ka ktien chong Blei lada fi bot ye ki brio ki badan ka pinum terkhong pinum jas liang pinum kordet haba pi bot iki pin poi shiga jaka ka bo Blei kwa nga kren ni nga sngotanat palat bahagi ni isngi lada fi bot ye ki brio bam dan na fi poi ki jaka ka be na fi sliang pinum yo bat ka tuga jing tiap barang ka tuga jing nang man batai ka tuga jing la man Sngewthuh i giru company a i giru kom mi keren giru kom mi batai kanam la penjas liang ni fi na maru bala man penjas liang ni fi di tang priu bodan kani ko ko balang ka ktien ka job Blei bot i kita ki priu ki bara shikum ko na Sngewthuh palat i kata bahagi ni gisngi nga kuangan pani fi tapi kwa banian bedo Blei fi kwa bo Blei nyal am fi usai ki nong elam ngan ong biang fi o Petersburg Yohanes ki don kami nu preo halu jisu dan lu pamo tamba fi pin pendap ga jingkwa ga jong jisu pi don kami ki preo ki bara shikum ko hagani ga pertai ga bangi bangi menta ngi don kampalat ikata wali ong Sngewthuh hingan le hingan pendap hi ngani wat itu yena fili wat pin simpor na unit dalai wat Petersburg Yohanes kin shu antan kin chili rong itu sinong tip ke ban poisano tip lanu kin la an pendap tip kinum la akhir ban pendap ikana mar kinum la iru nama gani gede jaka ka bo Blei la de bo ka kamera ka ba neng ka ba kraw ka ba dal jing bo jing sat ha hang tau kwa ban bam kata ka de jing kwa ka ba long take ka ba kerpang ka bo jisu kwa ba dai ngoi Blei ka klem slam mana ki rong stu sinong yo ibre o bash kom kom shu bod bet baru pani ki kani ni ya fi ka ta ka de jing kwa jong Blei ni sngi ba ha ba pi kwa abang kren kom no pin Sngewthuh i Jingialam jong Blei ka ba ni kong ka ba kwa ni kai fi ha ni ka voice ka ba lais pa ar pu khandai ka ba kwa ba ni kai fi ka dei pi don kam ye ki nong yalam ki ba don shikum ko nganget pila Sngewthuh i kata Petrus Yohanes ki bot ba ki poi shi thong hadu mentang sngi ngi don kam ki brio ki baba shikum ko angi ko apalat ikata ngi don kam palat ikata ngim kwa ki brio ki badan ga ki bala ga ki banang ga ngi kwa tang ki brio ki badan ni ki ktien ki job Blei ki imbat ki badan bor ka ta kin ki dai ki Jingialam ka shisha nim kwa ki brio ki banang man batai ki administration ki banang man batai ya ki jingi penia ngi ki don kam kita tama na kita kim don kam tan ka ba jisu ang ni sunran bod ki brio ki don bod be tangi we brio u badan shikum ko ma ka terpen pin poi shi ka jaka ka ba sliang man ka ba tra ai ni ga nang ko bore fi ho nu snam arajar arfu ar paragi snam gi ban wandu kana ko jingar ku fi wala ka day fifin poi shi ka jaka ka day wala yai light na ginong yala de Blei was say the leadership wala say you Petrus say you Jacob you Yohanes say you Apostle Paul hadian day maki gi belam wala hadian wala say Blei gi bon Blei shi gi absas na masao Blei to say you apostle you prophet you evangelist you pastor you nong hikai kini kide ki bedan ang leadership kide ki bedan man nga kwa nong fi wali yong magila kut Blei umpat hiar sini ke khendau ban yalam hitla dia udang bo deki nong yalam dan ki baong bau Blei dan shu ini ki santali ki jing shekri haga perthenga kwa nong fi mut danu tarai bau Blei yalam ye ki pat ba bare ta kadang nadu testament bare mo ngayo i ki pat ba bagi sakma klem dan nong yalam baru Blei aingo you Blei bu jisu da yap da mi pat ba da hiar shi do ba kampo jong ka khendau da kiu shi beneng ba da yalam marau ki jinglau marau
but one ban ai ki jing ai ki prio but wai gani ki jing shikri santali but hagani ki jing shikri gani ki office u play tap ye ki nong yalam ba ki nong yalam baro ki dei ban dei ki ba shikum go mdei ki sudan tang ga position mdei tang ba ki sia pas nang ni nang tai re ki dei ki ba don ye ka ka balang fresh ka ba pure ka ba khoi ka ba wan ra jing tingen ye ki pri ka ba pot ye ki ka ta ka dei ka ba ngakwa mangan krani fi hagani ka por Tang ini ya no sa shaka way pat ka pat mut manong jong ni jing hikai. Singan hikai no if imena sngi ya gani ba Philippine Sngewthuh Kumno ba Blei ya lam kadan sipon gi jing hikai hang ni ba ngakwa ba nganom kirki ngan hikai finang ni ba ngin si peteng biang. Fi I ka ba ar ka ba ngakwa ngan kren ngan ka por ka dai. Ngan hikai fi ba ba Philippine Sngewthuh yu no Blei. Fi I la fi shakri yu Blei. Titeng filap igi brio ba kim de khams ngot ho igani kwa fi finisha igani tip ha igani ga plan chong play snga ba mo balai blei thau yu adam ga im u klem thau yu adam ga im bakin sale pop bakin sa chin char ga ga pathe em ha ga jin shisha ka original plan ga chong play abu thau yu adam ga im u thau ga dur chong play u persat mensium daladi how adam what ege imu shim now adam balai o mikren u blei ber geding maar u sing maar u meran o mikren u blei u kwa ban mikren bat u adam ber geim nama kidi gi brio gi badan ni min sim jong blei bat kidi gi brio ki bu thaw ga dur jong ki ka pamat la fi yo I ga ta fin Sngewthuh ba u blei ha ba u thaw u adam ber geim nadu besdang u kwa palat ba ki brio kini yo bani pliu jingmat bani selak bani keren u blei u di kwa bani keren u kwa paralog u kwa ka companionship mo u kwa ika ka jingia day jan ka jingia day ka bajan fi u blei u thau yo adam ga em u kwa ba ne mala ga sngi bani keren bat kia po eden kata ka jing tmu ka jong blei u kwa bani pliu jingmat bani selak bandan ka ga fellowship ma ka ga jingia selak ka bajan ba blei Madai na kita daw nga kwa mga nong fi ni ka por walit mut bo ni play bangi shikri de bom kuran ni play shi ya tum just no able play kuran just no you play on you play pen pau you play le pim tip ke kuran you pi mena sngi kuran you le chai sngi pim tip but dai na kita daw ka jing shikri play ka lang yam ka lang rukom ka sunong tang ke ke sunong kum jo haba pim yo sngo ye ka sur ka jo play u play ko banyalam fi bat bai ga tabo play ko aban pelong ki khon ki jong nga se snat e to ka sithi ga ba ar ki koren tangi ne pule tin dia to la nang ko ban rio ko bo play kuren kumni mot ma inga u abas pol tho kumni wang nang ko ban rio to ngan pule no tang na ga khat ga ba khat rio tangi ne pule wang ka ye u play ga rang ji so ayu bat ki play thao la fi snap hai ga ta ga jinkren ga jong abas pol ka mot ba u Blei dan jide u bagi Blei thau na mar ki Blei thau kim kren ne kim dan ki skor kim dan ki khamat kim dan jing em u Blei dan jing dei bat ki Blei thau na fi pule ne de Sngewthuh dan ki pri ba perkhat ne be tang ba de ben jide ki pri pampat kala ba mot pampat I hai ka tar go dei rei na fi pule ba hai ne ba u Blei wang ne ka ye u Blei ka jing dan ki mo u kres dan jide u baru belial kamon Blei thau vi puli yang ni khat ko khat ndri ko ang ka u ka yeng ble ga ji so yu ba ki ble tha u ble dan ji de yu ba ka ka bam kren na man hang ni wong nga wong no na man ngi long ka yeng u ble u ba im ngi long ka yeng u ble u ba im baru play wong ngan shong sa apo jong ki ngan ya so ba play jong ki na long play jong ki kilu ki long pat lang jong a na ba kum ta tu mi no na play jong ki ba tu ni khlat no ela de fi ong try ba tu ba ta shu ko bam ko tinga ngan pdiang fi hala de ba ngan long u pa fi ma fi ru pin long ki khon chin rang ba ki khon kan the yang a ong try u ba don bor bara u don ji de you play ba ki bam kran ba ki play thao fin lap a ni si de teng ki la long play thao ngim ji kran ma du play ngim ji os ngau yo play ngim ji yo I ga ba kan jaman sim yo play ngim ji feel ngim la na ma ka play thao kam la man play thao ri bu chu thao de
tu Blei la da keren ang nilang bawa supol wang kadan jide yu mga bat ki Blei tao. Ho ngala jit kanang bibi no pai lang jonga mga kwa nga niya isngo ba preng pinga kwa bani keren bani peliu bani kamen lang bat fi baru do ang ni kitin wang ngan long pai fi. Ukpa kaman udah bu keren bu yalam bu peni bu seneng ba kentu ba ai min sim bu peni shulur bu yang ba ni preng ki jing wang along pai fi firu pinong ki kon chen rang ki kon gen tai jonga ông try but don't bore baro kata kadi ke chingkwa ke jo Blei ke jing shisha ke jingwan jo jisu shang ni ke perthai dan ke persha ke Christmas nga kwa mga nong fi de shai bai ke ta u jisu wan khnang ni perthai la khat u Emmanuel ko mangin jukran u kwa ban wan ra biang yo Blei ni ke perthai bangin dan ke jing snow ba ke jing ya lang ba do Blei bangin la ban snow tho yo Blei ba bo Blei kwa ban ya snow ba pleng jong fi lung ba jisu Christ but nga kwa agani ke por bangan hikai fi bau Blei udah berkeren. Kita ada dengan nongrim hari ini jadi kai. Blei udah berkeren. Blei udah bom keren. Blei udah berkuat ban keren sini. Teng-teng na habangi mio sengaw ke surjung Blei ni keluar. Ma, David Wang, pipuli ke sam ke balai po ang. Haba me puri lagi kamat nga jinjar nga khuslai. Haba ngamio me haba ngamio sengaw me nga jinjar. Dan gibri gibi syukri Blei daga po senam ji sengaw. Yo Blei. Ya ya. Ni kelalong Blei tahu lah ni long kita. Belum dan jadi berke bom keren kan orang biang sisian. Kemental sengi kenang bang ini syai. Ia ni jadi kai susu. Pila Sngewthuh bo Blei de keren. Sei ginong lam keren syaki kiki lam ini. Handai tangan pen fi ni ke por. Ia ke baham dai susu. Phin dau Jisu wan sini ke pertai. Uyap agak ding fna umi pana ke jing tak kiuno sebenang. Bandau kio la sebeneng u ong gi senra na ki kam ngi apostol nang man kong le pipuli ke khat basau ong Sngewthuh Jerusalem up o Johannes baptist fi de ko omre an pen baptist fi do man simo koi pada ke ding dia nang ni wong ha kan nang man kong khat ba pra pinio pediang ngi ko bon lawan man simo koi but I ngu you Blei ba wan shi sha man simo koi fi u Jisu u kio la sebeneng Sengapa mo u Blei ukpa wan ha ke por ke Eden ukwa ban filiu jingmat ane ke feel kan ina man ke pop dan chuku jing kren baru Blei uthau galanti upha yu Jesus Christ the one Jisu pendap e kata wan long Emmanuel ada dia nang tau kiu no sebenang dia mul sius pa ingi daga nama ke jing yap chong pelongi ki khon ki chong Blei ando kiu mo uadin saupos ni ada dia sipos ni bagi tuai man simo khoi hiar tu ke kamera ka baneng ban man simo khoi don ani ke pertai but nado ku tu singi da Phin puli baha singan chipni fikn dia fi la da Phin Sngewthuh iki kan pen plumar fi Phin puli agi kam tu ke apostol hadin bagi shong ke kamera ka baneng kidan chis pa ar pung ndai na ki senran kidan khat wing wet but fi puli hang ni hagalanang ko beningkong u Petrus wang u Jisu jet ingi khat arngot but way ula yap no u Judas u society na de shwai ga bangin tuwai ngin haban pin biang igini ki khat arngot dia nun jet ti ki piniang arngot na gitu ki prio pada dia nang to ki jet itu Matthias ma pada ki jet itu Matthias kim tip kim Sngewthuh udah no bo Blei jet but pen ngan peni fi ki le amno fi puli ki kam apostol nang meningkong pipuli naka khat bar pun ring bat kile ya penno ya ke jing ya thong naka benta chongki ti kata ke jing peni te ta ke jing ya thong kala ha o Matthias kum ta la nyeu yu ulam ba kita ki khat we ngot ki apostol dan gi bre ba ke li nga ba le ki li ya thong ne I gum le lucky draw to fi kadang dei ha ne go par ka ba ujisum dan shu na ma dei mo ubuje I apostol udwai bro shimen man sta uje di khat arngot man da ba Judas ula yap no ki duna na ne jingje bi ko ban pendap I ne ga office baro khat arngot man fi I ki sanran ki dana ga jaka ga be na mar ha ne ul nong ba ning kong
kidang ye tuai apa ni ke kamera bat syai ke begini op dia men sim ko ki haban pen biang ya gini ke post ke bau Blei la de po ta ke dei begini benar kan arngot ki peniang arngot itu Joseph mo nang tabat yo obakhot Barsabas bat yo sin justice bat yo Matthias man ki haban penno ara ke jingi thong la ni ke jingi khalai mo de cast a lot on the tining ne shmat ki le itu a lot man pe ka ha bang no ni ki haban le but iku mo Blei ye tre lang da ka ban da ba ki le ni kali ha ba Matthias ba ki jet yo long apostle red bi puli nang ba ar adin bagi dua isi pos ni mensi mu khoj uan chene perthai banda wan mensi mu khoj chene perthai pero sis par pu mut ki yo pdiang mensi mu khoj na fi puli gala nang ko khat lai jeng kam jeng apostol filam nda bagi shang ban tu ai ben jet igi brio pat chi kam Blei banang gi apostol ki klame penno shu igi ni gi khalai la ni gi thong ka Bible ko ngom no na ko khat lai khot ba khat ar ai gel khot ba ar ko kat ba gele shakri utra ba gele shajinget men se mo khoi ula ong fi de hang ta ng ko an pani fi ba u Blei u kuran shini de do men se mo khoi fi de fin kaman ba ha ba vi yo ban ima gani ko pateng ben rio ko paminta ba ngim dan ga jaka ka badum ngim dan ga jaka ka balengo ngim dan ga jaka ka bangim tip kum no ban le Henry ngi dan ga jaka ka ba khamsuk namar minta ubadan bat ngi ude men se mo khoi pina puli baha ya ga Bible wat u jisuru ula kren shai ni u ong ga leno go ba khat rio ga khat ga khat lai jong ya ni song ndalawan u men se mo jing shisha unya lam ya fi gini ga Jingialam ka ba u Blei ukren ga de do men se mo khoi ma nga kren kumno bin so thu ga Jingialam u Blei u dan yo men se mo khoi minta u bania lam ngi haini kindiat minute ngan pen i fi kat bala bau men se mo khoi u dan ni perthai u kwa bania lam ka ba so si ba ha men ta ba ki brio ki trai ga kamu Blei ki le e ki bo yo men se mo khoi chron shong ki committee fi bo no men se mo khoi chron pi nia pram fi bat nda fi mi ki jingi dom ki jingi pitar pram fi nda pila po ki jingi fi sali khat yo men se mo khoi nga kwa ngan ong fi ni ko por shanungin po e abangi shakri yo Blei kumta kini ki brio ki Sngewthuh jisu kran bon sen wang unda wanu men se mo khoi onya lam mi fi bat bai ga ta kten unde no ya mo de Blei haba udanu Blei ni ko pete mo be lam haba wanu jisu ni pete ya lam mo bandau jisu le no bo men se mo khoi bat men se mo khoi onya lam ong Bible but you eat nda haba men se mo khoi wan la pen sange no e ko jingi thong ban jit ini no na marak no ko khat life you i ka Bible ko ong men se mo khoi u ong pen ker pang ngai Paul ba bana ba se ka kam ka bangala khat iki ka mat men se mo khoi u de Blei ukren sigi tu ki nong lam ki apostle tu ki prophet ki tu ki temen besan ki bedanang to ukren sigi haba ki shajing et ba ki dang shakri shau turai ha tu sni fi ka ba mat ba haba Blei umut ba nya lamingi unya lamingi daw men se mo khoi chang Blei kita de ko shai tam menta fi nak ka daw ngan pen fi sibon ba gi khot Bible hagani ga liang bo ong o absu pol ngani wong lenong ko pra fi puli gi khot ko khat sa wong namar kat ki bala ya lam daw men se mo Blei kita ken kilong ki khon jong Blei fi hang ni ngakwa ba fin shai ba kat ki bala ya lam daw men se mo khoi kita kilong ki khon ki jong Blei fi puli shu na gani ktin ke jong Blei la da pen puli na nang ko khat san na ngam bakla kala nang ko khat san tangi ni puli na khat ka ba kat no la pen puli fin lap e gani fin lap ba o absu pol hang ni u ya ha ga Jingialam ko jong men si mo khoi pen yan puli fi na nang ko khat san na ga khat tangi ni puli na khat ka ban riu ko ong ni ka ong ni ha ki kam ga apostle no khat san khat ban riu ter ko ong kila lek ling ba e refrigerator Galatia bala pen pep ki daw men se mo khoi ben yalap ye ta ktina isha
Bara bagi poya do misha gile pershama ne jebitania umensiam jong jisu klem sha eki. Fiteng teng ngi let yalap teng teng bleu klem sha ngi let lag. Wali mut batam ngi shi yalap ngi bleu chi trai bet am. Piaba da ap ege jingalam ko jong Blei. Nda ba sha upetras upol lang ni ngan manong upol lang ni upol ber silas Sngewthuh ene. Ba sha de gem tre. Fiu ina population gong aga jingi to pau min met ubriu bana meket makidunia uyang de kerpaluang wan siliang sa makidunia bi rap ini. Fi ka bomot ba ubleu klem sha bane hang to phale sa makidunia. Hang ta fin Sngewthuh ba ublei habau yalam yengi ukwa ban yalam daw man sim ko. Ula ban ong let ula ban ong nai let ula ban ong ula ban sha ingi begin let ula ban khang ingi begin let. Today na kita daw nga kwa bangan pini fiba umensi mo ko ko rule jong ko dai ukwa ban yalam ang jing shisha. Balay ni siyang problem mentangan ni. Balay ka jing shikri play ka suki. Daw ko dai bangin lehi. Ni klem snap iga Jingialam. Na kwa aga ni por bangin snap iga Jingialam ko jong play. Na malala ni snap iga Jingialam ini ikan kut aga ba kodor. Fi ai ka Jingialam ko jong play kan dai ka ba shai ba na mensi mo ko. Dengan seperti fi kumno mensi mo ko Ukraine. Ndrei haga ni ka por na ngam shi pun ka por ngan pini fi pet ka Bible ka ongkom ni stis ki galtia ka panan kam na juk ktien tangini puri stis ki galtia ka na ko san ka khat pra ka ongkom ni sngap an puri ka ong Henry la dala ya lam fi do men sim phim long apo ka hukum ke teng teng yong ni dei gi kita gi bala dap do men sim tamang idang le ko hukum ta ga no ur kompi ong la dap do men sim pinang le pan hikai piang ki jingle jong go hukum namar hang ni ong kat ki ba la dala ya lam fi do men sim phim long apo hukum fi ngakwa nganong fi ni ko por da fi ya baru Blei u Blei ko ai ngi bangin ya baru men sim ko jong Blei pipuri khar bar san de nong ba galtial nong san wala dangi im do men sim ai bangin ya do men sim fi gani gede ba ngakwa ngan kran fi aba ong ya do men sim ai nyalam men sim kaniru ngan sapen shai fi namal an sipon palat ki priu ki bala paklang ne bakat ka bagi snow ka jing mut bagi jing kwa ni ki ong men sim kat ka bagi yo snow ki ong men sim ki khapre tu ki yo i ki ong men sim puni nga kom ta ki duai na ta ka shuan ka jing mut ki ong men sim ong kom ta ba teng teng pipen ong ba ong men sim yo klem ong ta ka dang kwa men ga singi ba ba ngai kai ba men sim ba ko u ple la ni u le u shime ga ni ga benta ban long nong yalam nga kwa ba fin de shai u yalam kumno men sim ko ha ga ni ga ya jingi menta ma ga ni ga ni dai fi ga ni ga ni rap fi ba fin Sngewthuh ye ga jing yalam ga jong Blei ga jing em jong fi o chu ong men sim bro shi singi chuma la sim shi ong men sim nga kwa ga no fi nga la pani fi ba ki nong yalam ki don ki dei ki ba Sngewthuh ya ki nong yalam ki ba dei da fi Sngewthuh bor ki nong yalam ki ba don ka jing yalam ka jong Blei ka jing em jong ki film bakla da fi Sngewthuh ka li na ki fi ni ki la ban yalam fi ka ba dei o chuli ka li na ki breu shi ya lumar chuli nong yalam chuli tu ai lumar shu shimet armet kum tu shu ong trai kuren kum ta kum wali le om ta fin lumar ngala yu I kat no ki breu ki pa ya ki jing lumar ki ni sngi mga kwa mga nong fi ni ka pa man hikai fi nang ni nang ba pin shai baka Jingialam ka jong men sim jong Blei ka dan kin nong rim ba shai ba na ka tien ka jong Blei o chu ong men sim na maru men sim ko jong Blei hagi ni sngi udang yalam me ka jing em chingi ngi le lingi e ma ka por ka ba dum ngi ma ka per thei ka ba klan ka ba klumar ka ba shukor la da phim da ne men sim ko phin klumar bat ba pidei ban Sngewthuh ba ba pidei ban don ne men sim ko ka jing em jong fi namaro men sim khoi kwa banyalam dengan sepen I have next voice message ka bangan sepelai
Bagata kada ingan hikai mensiam usha jalam haga nugurkom. Kementar sengi ngalakut hang ni ngan penkut no nama kalapoi sau minit dengan penkut syuang ni ngin saya ai biang fi kumno mensiam ko Blei uyalam. Tangini tuai. Kutrai haga ni gepora Blei ngarangai. Pamen Blei ia ke Sngewthuh haga ni gebrio ge besengap. Bah bagi dana ke jaka bagi kuat ban poi se ke thong jong ke jingem. Lah kinu giliang. Lah kalong simet, lah kalong shong man, trei ke kta pulia dangle kepeniat yang peniat sam kham tama ke kam ke jame. I can try. Bikin dan haga Jingialam ke badai. Bikin yo iya ke beri ke badan shikum ke haga terpeng jongki. Bal bikin buat dia kata. Kin poi si badai. Try a Blei. Bamen penlang rui ki bikin dan yo mensi berkoi bagi Jingiam jongki. Kenang bagi laban Sngewthuh iya ke Jingialam ke jong mensi berkoi. Ai lu ceme ke buram lamar ke ni ke ketian. Kerteng ke jong Jisu itu ai. Amen. To Blei kur kui fi ko Blei sipon.